Shalom alehem jingsuk jung jisu ya pi bakaing kasan jung pi barakoit ha kane kasngi tongni puson da ka jingkersan jung min sim bakhu syapang ka bor kaktinuble kumno ngilawan so thu kaktinuble kumno ngilawan syampang ya kaba uble ulatho hagadin tho bakuit shuang isngap tongne dua ya uble pa kuble ko pa ngi ro ya me ngi songu ya me mela yangi kaktin kabim kaktin jome kalong ka min sim ba jing shisha ba ka long ka jingim kado kam larkame kuble ko pamela jing sadia solomon ushakri jome to ayengiru ya kaju ka borju min simba khuit knambang ilaman shampang ya ka mekren haga jin thoba khuit yelam yangi baro shaga jing shisha baro so kata rai kata da kustra jongi ame akta pa badku min simba khuit ame koken kok himen ke para baide ha ka bible ngidon ka bai ka sam ka ba jrong kadon shispa hen katkindai teliki lenong bad kidkot pada shispa henyu polai hapdengene ki dikot baro kadkot shispa henry pok awngumne kakti katendrai jong kakti jome kade jing shisha baro ki rai ba hok jome kinne junombor katendrai jong bible baro de jing shisha nadu genesis hadu kitab kaddu jonga bible jimpin bau henyu po laitli ki kot jutam barim saupo henriu jutam barim batumai arpo henyu total henyu po laitli ki kot jonga bible kalonga yu jingshisha amdon ke ba thok ne shukor kumbala tho phawar kalonong pra kadkot pra baro kiktin na ka sindur jonga kilong ki ba hok kim don eye ka ba klein ne bakador kito bet ya uto basyampang baki day ya kito kiba don jindip kito ba don jindip syapang bible amnon ei haka jinto bakhuit bakdor ne baklain ne bam sothu kito ba priang ya kaktin ble da kadunur ka basngur kiyo jingsha kiyo jingsyampang jisu ulakren ba ngalong jingshisha gospel yohanes kalanong kasaw kadkod henryu ngalong galendi ngalong jingshisha ngalong jingim ha kajuga gospel yohanes kalanong hen maningkong kadkod kathanyu uble ula yangi baro ya ain limbau moses andre kajinga ba kajing shisha kilawan limbau jesus kristus kajinga ka map baki poki sambaro kajingi sne jung uble but ya kajing shisha ka kilawan tang limbau jesus kristus nama jisu hi ula pin bana ya ki paitba ngalong kajing shisha nadu bastang hadu bako jisu de jing shisha ilawan shania kaktin jungu jisu haga gospel nangda pade ya kane ga jing shisha baro koit uble waiti ya kabalang apostol ya kabalang bershisha nadu kolangkuma hadu minda kasngi nadu kapernaum nadu besaida hadu minda kasngi 6000 arpuar kabalang kala sumar kala rikindon kala yada naki nongshun yaki nongbatai basniu ne yanaki herasi naga jingkai bakla baro Shiti baningkong Timotheus kalanong lai kadukot pada kasan long gumne kabalang jong uble bayim kabalang urigid bat kakut yada ya ka jingshisha kakut yada jong ka jingshisha jong ka bible da ka history jong ka balang history jong ka jingaid bun ki jingikai baklai kum edinism hikai baklao jisu de umde uble te ya kane baro jing shisha ngilio na ka jingi ka jong balang ka balang kala hikai benia ka hikai klam jimba kla ka balang bashisha kalong rigid kamu tayu ki paya baskem kabar pade kut yada nongrim jong jing shisha jong bible lada ngikwa bantib ya jing shisha baro jong bible to snap ya jingi ka jong balang bashisha bat ki apostol Tongne dua ya uble upa hakane ga juk minda abang ngidon jimpang klam ngilaban shasko kaktun uble limba ga YouTube ne ki channel ba fer ai ba ngi shasko kaktun uble nama Petrus apostol hi ule yetu don bun ki haka bible kaba ban so tu kaba shitomru ban so tu shitti bar Petrus kalanong lai kadkod kat hendringi pule katto kannatli ki jintho jongu Paulus kalong kaba ban syampang kiba bij bad kiba bamskem jemut ki pinkelain ya ki kumba ki jule ya ki wepa ki jintho
sha ka jinjot yalde bun kin nong yala ha kane ju pinjot yalde pinjot ya ba ki nong skap namar bun ke jintho ba khut kidong kabe ban so tu kalong kaba kla kabe sitom ban shampang arjat kibru kilele basniu keto kiba bij kim so tu kaktin tanrai Hebrew Greek ne hermeneutical principles rukom batai nadu ki patong jonga balang hadu minta kasi ne kakmi jonga balang kabar pade ki bamskem jimut minda karen kawai kerukom lasai kawai ke mar kompong dagada khambun jimbatai kulmar khambun ki balang baper tong ne shasko kakti nyungu Petrus don katto kanotli ki jintho jongu Paulus kilong kiba ban sempang kiba bij kibam skam jemut ki pinkelain yaki shaka jinjot yaldehi tongna duai ba uble unyada yang ngikirunged na ka jing batai basniu ne jikai basniu bang knamba ngila banyo ka jing shisha tongne duai koble ko pa ngi siajarngo ya me melapha habde nyungi u minsim jonga jing shisha Tau mau ulaman yalam yangi shaga jing shisha baro. Unika yangi nadang shadangru. Un sapinkin mau kaktin uble na ka jintho bakuit. Un sapindo morem jisuru na dak babata yangi ka jintho bakuit. Ai ba koble ko pau minsim bakudon lambat ngi namar ngi long ka temple jong minsim bakuit na adu kasngi ngeleo baptisma adu minda kasngi. Ai ba ngi wepo ngimju pinsosi ya minsim bakuit. Nama dau ngila yangi shon shap na binda ka jing suspa. So kata Rai kata da kustra jungi amen uble badan ba baranggur ku yapi uppa baduku mensi bakuit amen